Kaseng Trap Integrated Territorial Organization hito Southwest Khasi Hills District hapo kajingalam usam labet nam nong sit Working President ringkat kiseng long kemi bat kidikot ka VDP bat kinong yalam shnong mokorwan hakajan mi joka khandriu tarik unai luar arhajar arhusan kilelet banyak kendu ya manager bat kinong kit kam joka sankur ki badai try bat penyat ya kayo mokorwat banya ther ya tai halor kumnu bante lakam bat banrat dingkhong ya ki kam sniu hapo kayo mokorwan kumpala yoi baka jingdon jongki dong dik yat be an bat shong pathar kinong de bat nong dik yat haki kendong kenchrat kawan ra ya ka jingpom shngan ya kinong yat nong yeng bat kabalong ru kum kalat bat jakari ya kinong di drugs bat kiba jumlien ban le ya ki kam sniu nakaliang kaseng hakan ni kajing keren kala ajing mud ya kasankur bakan tip ya kitrai jaka bat trai yeng kibala yeng ja ya ki yeng baki dei ban pin banano bat om dei shu ban khong reng kum tu namar ki kelapen ban kum ki ketem sniu kaseng kala ajing mud ru bakin penlong no kum kayo de jhur lani ki wei hajan basado khnang bakan long kajing shin ran ya kinong le kam sniu hakatu ka jaka kajing keren hakani kasngi kalong kabasaiso hakabana kaliang kasankur kalakular bakan ajinga trailang kum shiben taban rading khong yiki kam sniu hapo kayo mokorwat teleng ba jong kaneka janmit jong kaneka sngi khandro korek kabadal ru hakapor ka sngiyo mokorwat tengi sodap tak jing kemen ka bakraw ya kaba kum kaseng hito Southwest Hill District nilayo banwan ya kendu ya ka office jong sankur badai manager jong karena badai pej ya kan kayo bahat harangkat kajindon kat jong VDP jong kasno mokorwat kisengol kumi jong ka mokorwat ya kaba kila judon barbor na kapor sa kapor ban ya trelang na kumenta ban rading khong ikini jingsneu kibadon hapo jong kaneka mokorwat te misngo ipan paw ka jing dokumen ka bakraw ya kaba nilayo ban ya keren ban ya thir ya kibabun kikam harangkat bat usankur te kai kaba kadau kaba ngi kum kaseng ngi wan hangne angkat berusan kur kalau bat penken mau ya kai kaba na kalian jongi kaseng nadu kipor kiba menshua ngi lawan bu dak jing tho hapo jong ka office jong sankur ba kumno ngin penkhoj ya kan ka yau mokorwat jongi kata kalong ba kanom desu ka setri jong ki jing sneu kiba ni sait labar bor ki jing sneu hapo jong ka mokorwat jongi kadai kabami kadai nang ni napo basado hang ni kumbang ikot te ngiso ya kaba ngalapan on sikentin ba daka jingdon jong kiniki kinong dikhor hang ne kinong di kiat hang ne hapo jong ka basado te kalong ka setri kaba he bahan ko benta kinong di drop hapo jong ka yo mokorwat ke jong nomor boleh haba ngilej ban khenra ngilej ban pej ki breu ki ba don hang ne ki ai dau do kum tai ki kren do kum tai te ka penpau ba musuh tu sai ba da ka dingdon jong kini kinong dikhor hangne kinong di ka kiak hangne kemut kan ai ka ai jakari tengen ya kinong di drok suru nomor haka juga por ngimla bantep ba kidi tang ya ka kiat ni kila bandiru yo drok suru haka juga por te nakalian jongi kum kaseng kamasait ka ba sai ba kalong ba kan sapoi ka por ba ngin sami ban rading khong nginom chakshu ya kinong dikiat ya kinong khayikiat kibadon hapo jong kaneka basado ahni na kaliang jongi ni ai tang ya kata bat ka bakham ka ba sakawe pat kalong ba kajingwan ni kendu jongi hangni ngelayo ya ka jiban ya thir sani bha kata kalong ba kan sadon hakanu ko por ba na kaliang jongi kaseng na kaliang ki VDP kisang kami ngin sa lejban ban lejungo ya kan ka basado do bat ngin sapek kai ka ban me nangta ni dap di dokumen habang iyo kan ka por kan ka lat ban ya kan ulang kumni ni dan hang ni ya kino kit kam jong kaseng halang sing hito nangta ka VDP mokorwat senong mokorwat singlo kumi jong ka senong mokorwat barwan ya kenduk hagan gasni hang ni office jong melia sankur khamtam nakabansa ki kani ka yew mokorwat namar ba kani ka yew mokorwat kala
kelalong ka yeu ka ba la jelai ke jing sniu ngemla su banjer kerten te namar baro jing sniu la don ha kana yo mo korwat kadau ka long namar ba istu tho ba ke nagaliang jo kasankur kitlot haru kata-kata hagaban ngilap berong hagaban peniat ya ke yau namar bangilap bahangnya ka yau mo korwat kinong dikiat kidi pahu kumba de ya ki jan sekonan bad ki di juhur omdon menu bakhang ya ki nangta hajing lap jongi kum kisnong mo korwat hangne po yo mo korwat kinong khalai ru kidon nangta kinong di drok ru kidon bat ki di drok hagaju kopor ki dikiat ane ki dikiat ya kata ngelok batit tang ba kidon lang hange bat nong di drok bat nong dikiat bat nong de drok bat nong dikiat te kabas ngau sirkai kalong ba wat ki kam jakle kap auria kila jelai bha kane ka dong hagar ka thain juni khamtam hapu kan ge yom ko te kane ge yom ko wat ka ka jing ka silem jing sneu hagar ge sing ki muntang anut ban ong namar ba kala jelai palat kini jing sneu namar ba ka jing telot ngala ban ong ka jing telot jongi ka jing telot jongi khamtam mahaba ka yeu ka don hangne barok ki briu na ka do ka than ki poiru hangne te borok ki jing sni lawan ra abe hangne mo ka wat te kalong ka jing jak burom ya kan ka dong ka than ka jongi kala ya persibon ki por men suwa kalong ka jaka ka basuk ka bastan henre ki sni kalong kumta te kan ka po hade ka sni ka bang so komen bang yo kalhat ban ya kedu kat berkini ki nong peniat ka yo mo ka wat ki bala kular ru ban ya trelang rangkar bangi naka benta ban kuj ya kini ki jing sneu ya kini ki khamtam idon kini ki sem bala ino yingja bat la penlong jaga stok ki kiat jaga stok drok lani ki kami khlairu ki don hangne te nakaliang jongi ngilaya ngeliap perkhat bah kan ka sinta bat ngilaya kut ko kumbalong nakaliang ni rangba ba ngilay kut bat lek ban inspection rengkat bat ki zakur bangin la ban le angin la ban ya perkhat ki kam ki bang de ban le na ka banta ka jing pha ka dong ka than jongi te sistem na sobat ak lay kerpang e gini seng phalang ki bla ai ka ju kersian yang ikum kesnong makrwat namar ba ki jing sneu ngim la su ban le lane ban tang na kaliang jongi kesnong hanring don kam ya ki ngarap ke lang ju seng phalang go dong han ka ta te tang ka tak de subon